Adi ini tamo itu bapi ang ba ayo. Bamlara. Wan ba. Lah. Jenta. Wan. Aktif nak baba. aktif. Asa. Kanos na mila ayo ini ya. Osnam. Isla di ban long lem kumbolong kiwi kena ima. Nilai ye oblay un sapli lap nanti hi. In siya persyang perkat kumlong ini le. Te in siya pait mo. Kay kalat kay kalenti ka boblay pling siya le katahi. Te ngin ayo kini tang kini ba mo kiba yo. Kiba mangin yo ban ai te don sa u how iru. Siyem to men. Ikaw. Si Satya, kublay yo. Men. Ang kublay. Uni khau ni hani u phanem. Tu phan ki yang kila don lut ni ki marba mardi bro khaj. Ai tu pen ayu sha ko pen phat sha berera. Tak sha pastek. Jalan. Ai ka jing ai ka jing ka shani na ka Porsche ka por. Ai ni klung dang dan shabar hi. Ai ya ni te te. Hey. Mana? Syok tiang syok. Ayang tapon ye. Yang pun. Kaya perlok naduk banyak sedang banyak nanti kum ka kanhon bang le ban le isne na ka banta jong kono kolong yeng kaya la arsnem duna menta ka bang la ya kani ka long yeng ka ba ngi kham idon kam hot kidan ki long yeng ki ba duk ki ba keduk ki bala isne do ka tatabat menta akan diklip man ilai kenduk pat sakan ka wei ka long yeng ka ba long is sang sot isne do ka tatabat kin shong kin sa wat ka jingthia ka ba ki thia ru ka peling bash po krum te kan ni kadi kayeng ka ba maki ki shong ngila poi men miet ta nice ngo e ka ta ngila poi ka pon men miet te ni haban pen e phitang kum ni kan ni kadi kayeng ka ba ki shong ki sa ka te ka khrum hang te kadi ka jakha ka ba maki ki thia na jrong te wat ki sie ju ki la peling ba ki jat khlung e ki langam shapo kan ni kadi kayeng ka ba ka dei ko wi kayeng ka ba ngila i jinjar do ka ta ka ba ngila idon kamban le e na ka banta jong kan ni kayeng ka sam na do bangla sedang banyak lenti kila don katukan ni yang kibla i jenjar kibla i sempam bat kanir mentakan kadi ka wei ka yang ka ba manging la idan kam bangin le ai na ka banta jong kan ni ka yang ta ngi kerman ba da ka jing e jing sin e jong blai ka jing kerku jong blai ya pi wei ba un pli kalat klenti na ka banta jong ni ling ba jong phiki pat ba bangin ya ban le ai ban thau thmai tan ban le ai na ka banta jong ini kong na ka banta jong kan ni ka yang ka sam ka jong i ba ini apat ya ka syong ka bakham ilong pakak ndian te khublai shibon khublai sha jarmu ya phiki pat ba ki bala Temu sa kaya. Temu na. Temu no siya. Hara no siya. Kaya no siya. Hara no siya duit. pila yo man kasi Kai para. Kaya Para. api penle kai para pishit ai ba mai dit ma phi Heeh. shat jing shat ushat ma phi Jahat. ta kan dia to shya tho ya baba phi sngo kum no menta Sungkuman. sokman dan ni am ka por ka ba phi sngo si Dan re. mdan ra ta kan dia ba ma ngilai te ka wei ka bang snolong kemen snolong shngan bangin rung kan ka yin ka sam ma phi phlai i shibun ki jing e ini kong shibun ki jing e ini ki khon ki kti ndre menta ndang i pet ki kimya dan ka te jing khuslai ki ahun ya ka i ka ba ki yo ta ndre kumbang item aba sin pet awat kan ka yin ka ba ki shong ki sa ka long kom ni te ngis ngo thu ka ka jing e ka jong ki ka jing janjar ka jong ki ndre mangi ndang ya kren ya ki ka long pen keman lang yang ngi ba hadu kat kan ka jing
jenjar ke jing kerdu ke jongki bawat ya ki kun mentar ki num ya ban pha school te wat ya ka bam rumah ap shubam kum tu kum kinum ya ban bam ki we te nadu ka jakasa ka thia hang ni ki bam hang ni ki thia te long ni sung thong lai lupa ka ke jing ya te han ring phai ki don ka men sim ka jing ka men nadu ikun nadu i baba nadu i kong rumah kim don kata ka jing kuslai lan ya ka jing asmusi te ki hun ya ka bau blei ai te ngi kermen hi kani ka bau blei la ai u ai ha ila ban ong ba ai ya kani ka jing duk ka jing kerdu an ai pa ji ka jing kemen ta te na kalyang ka jong iru ba kalenti ka bajngai angim dan i ban ong bangin ai te ka ba mangi kwa ban wan pet ka de bangin wan ban ai man sim na ka benta ka tu ka yeng ban ngin wan ban pa iski pa ba kani ka yeng kalong kum ni ka mat kani ka jing janjar te kum tahi khnang ba ki pat baru ki babun kin tep bat maki hi da ka buar ka jongki ta kila ban le e na ka banta jing ni kong ta ka ka ba mangi hi dan ka jimot ka deba ngilet ban ai jing keman ya kanu ka long yeng ka ba la du jing kerman bat ka bam dan shu ka jing keman hang kama te ka bam ka di ting long ki blak loi ban ong mangilet na ka wi ka yeng shko ipan te ki tu ki bar bam mar di ru ki ba yu ki de bala po yan ka yeng jing ni kong ka de ka jing i jing isne jong ki pat ba babun hi ma te nakalyang jong ilim dan era te ka ditang kito hi te ngin sedang shem ni tan kindu henry ngi dan kan ikhdian ka pisa kamder ka babun ten abi akti pang mo sim kong sa yu sa shu thiet jing thiet phi ka to khdiat kan sa ya le si pidan kam hanu kilyang ma te khdiat ba ngir ngi haban ya nyo ya le si pidang dan e ban ong ma ku ble sibun ya ka jing le baha jing phi ya jing sing lem jing phi jing sing e jing phi ya ni kumju ya ni i hanmen i junga iba long kumne ting dap daga jing kemen ka bakrau ya ka ba phi la pen i lang ba ki tak ke sing phi le ai ni ki jing bam ya i de ni ban bam ki sing ki bi dang niam sa hadap daga jing kemen bakrau bat nga kermen ro ba uble ro udang phi lap ki ti ya phi kumju ya ni hanmen i junga ro ublei undan kat beti haman lagi por baro yang jing le baha jumpi kamtam ya ki weiru ki ba phila le baha to ublei na ka ku ki ro ta kulo sibun le wa no sa ngir ngi haban ya nyo te kalenti bajnga is bisa mulai te la jnga ha ka da poi te tip sibit pra baje ndai baje mpe cuma ni na ban ya nyo ta kulo sibun ta kulo ma ta kulo na yang an Kublai. wan kulo na yang an Kublai ni kublai. kublai ni babrio te ni te phi kan nya ta kublai na kan Kublai nak. Kublai dan ya ba ma son biang ba ma ta kublai na ba nak baru. kublai phi ketang kum no Baby biang ngong. babrio ni te isne ngai ini le nya ba ma ma dan bak ban sat ban klan Nah, keren. ta kong in ya nya ma dan bak kublai na ko ku do pi kesan jok ti adi Long nadu barang khai long kumne. ayo bab